Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. U Deputy Chief Minister jong ka Sorkar Jylla u Bah Prestone Tynsong, uba dei peit ruh ïa ka tnat PWD, ha ka 30 tarik u Naiwieng 2023 u la plie ïa u mawnongrim jong ka surok Intermediate Lane na Lailad sha Borsora kaba jngai kumba 6.4 kilometer. Ïa kane ka surok yn shna lyngba ka skhim Special Assistance to States for Capital Investment 2022-23, ha kaba ka mang tyngka ka long haduh 18 klur tyngka. Haba kren ha ka jingïalang kum u kongsan, u Bah Prestone Tynsong u la ong ba bun sien um kwah ban buh mawnongrim, bad kumta u la ong ïa u Bah Pius ban pynthikna ba ka kam ka dei ban dep hapoh 24 bnai. U la ong ruh ïa ki officer naduh u EE PWD Ranikor Division ba ki dei ban trei shitom bad ban pynthikna ba ka jingshna ka dei ban bha. Mynta ka sngi ngi la pynurlong shisha ïa kane ka surok bad ngeit skhem ba ha kine ki por ki sngi ki ban sa wan, ki bnai ba ngin ïoh ban pyndep noh ïa kane ka surok. Nga kwah ban ong ïa phi ba bun sien nga ngam ju sngewtynnat ban buh mawnongrim. Namar ba ngam ju ïohi ba ka kam kan kut. U maw ïohi kan jreng, hadien 10 snem ruh u ju u maw ka kam khlem dep. Te teng teng ka jingshyrkhei. Te nga ong ïa u Bah Pius kum u MLA, haba ngi leit buh mawnongrim, pynthikna tang hapoh 24 bnai ba ngi dei ban pyndep. Lym kumta ka la ibit. Ngin ïa pynlut por ïa ki rangbah, ïa ka hima, ïa ki nongshong shnong, pynthei shynrang ban ïa pyni ïa utei u maw uba itynnad, uba phuh uba phieng, leh noh ei lada ngim dep ha ka por kaba biang. Te ban lah ban leh ïa kata, nga ong ïa u Bah Pius ki donkam ïa ka jingtreilang. Kaba nyngkong eh nga la ai ki instruction ïa ki engineers, ïa ki officers na ka department PWD ba ïa ka kam dei ban kit khia. Khamtam ïa ka office u executive engineer, SDO hangne, nga kyrpad ïa phi ba phin trei shitom ban pynthikna ba kane ka kam kan dep. Bad haba ong ba ka kam kan dep ruh, ym dei ban ong mar ïa dep shi bnai ka surok ym long ïaid shuh. Kata nga tharai kan long ka kam kaba sngewsih katkum ka specification. To ngin ïa maintain ïa ka quality. Kaba ar, bad kaba kham donkam kaba nga kwah ban kyrpad ïa ki nongshong shnong, ki nongsynshar hima, ki nongsynshar shnong, bad ki nongshong shnong. Bad ïa kane ngi ju kren na ka por sha ka por. Namar ka jingeh kaba khraw tam ïa ngi ka sorkar ban wanrah ïa ka roi ka par ka dei ha kaba ïadei bad ka jaka. Ba bun sien ngi ïakhim mynsiem ban ai jaka. Teng teng shah object na diang, shah object na mon. Hap ban slem ka rukom treikam. Teng teng wan uwei u ong kane ka jaka jong nga. Sa shiphang wan da kawei ka ong kane ka jaka jong nga. Haduh ba ngi teng teng hapoh office ngi kulmar ka khlieh. Te kaba nga mut ban ong hangne, na ka liang ki nongsynshar hima, ki nongsynshar shnong, sngewbha shim khia bha ïa kane ka kam. Bad nga sngew ruh ban khot lang ïa ki seng bhalang bapher bapher. Wat shu nang ban woh kjat ba ka duna lane ba ka slem ka kam, ïoh phi ong ba dei tang na ka liang jong ka sorkar. Hynrei nga ong phi ïa ki jyrwit ki jyrwat, to ïa kit khlieh lang. Kano ka jingdonkam kane ka surok ban connect hangne ha Ranikor. Te nga la peit bha ngi donkam kyrkieh ïa kane ruh. Bad ngi donkam kyrkieh ïa kane ka surok kaban ïaid na Ranikor hangtei ha Mawkyrwat. Lada ngi dep sa kine ki artylli long lai tylli bad ka phlang Liloin kaban mih hangne ha Ranikor. Ngan ïathuh ïa phi ka Ranikor ka la lei kawei na ka center ba kaba ma phi ki longkmie ki longkpa ki khun samla bad ki pateng ki ban wan. Ngim donkam shuh ban khuslai. Namar nangtei na sor Shillong baroh kin wan tuid sha kane ka jaka. Phi tip ne phim tip kane ka dei ka jaka kaba ngi ong ka pliang ja jong ka jylla Meghalaya. Phi ki trai shnong nga trai phim da sngewthuh eh ïa kata. Hynrei ma ngi kiba nabar haba ngi peit khamtam ïa ka revenue generation kaba ngi ïohi. Kane ka area ka jong phi ka Ranikor area baroh kawei dei kaba donkam haduh katta katta. Namar ba ka generate ïa kata ka revenue jong ka jylla Meghalaya jong ngi. Te na kata ka daw nga ong ïa phi, ym tang ka spah jong u markhyndew uba phi don U Blei u la kyrkhu. Hynrei phi don ruh ïa ka spah jong ka jingitynnad. Ki sawdong ki sawkun, kyndiang ïohi bha nangne ban peit shathie sha Bangladesh. Ki nong India khamtam eh nangtei na North India. Ki kwah dik dik ban wan ban jngohkai ban peit ïa kine ki jaka. Syndah bad ka Bangladesh. Khamtam haba jngai ka lynti ïaid lynti ïeng. Kim lah ban wan peit tang shi kynta ar kynta. Ki hap ban sah miet. Ki hap ban wai ïing. Lane ki hap siew ïa ka bai sah miet. Phi ki paidbah nongshong shnong jong kane ka area sdang ban shna mynta sa ka homestay. Sdang ban shna mynta ïa ki lad ki lynti ban kamai na ki tourist. Namar hadien ba ngi la lah ban pyndep ïa kane ka surok nga la thikna bha kumba nga ong ïa phi. Kin tuid ki nongjngohkai shane. Kaba phin ym lah shuh ban mutdur.